Tungin ya paino naga naga tiga jong trying sedang ya ban puli naga gospel ke jong Yonis kalau nong ke pra ngan puli ya gawe ke dekot bat kata kadai ke dekot ke bakat gospel ke jong Yonis kalau nong ke pra ke dekot ke bakat ke ting ke jong blai ke ong kumne onda kumta ujisu ulai to kenapa lagi udong ngalong ujing syai jong ke pertai ngalong ujing syai jong ke pertai uta buwan bot yang unum yai aga bedum hanrei unyo ban yai aga jing syai ke jingim ujisu uong ngalong ke jing syai jong ke pertai uta buwan bot yang unum yai aga bedum hanrei unyo yaga jing syai jong ke jingim ke kubur ke bangin keren hagani ke por ke bamenta ngabu kertengka ke jishai ukris haga jingim ke jongi ke jishai ukris haga jingim ke jongi kalong ke jingdon kam kaba kematam ya ke jingim ke jonga ke jongpi kati ke jishai jong ukris kalong ke jingdon kam ya ke shnong ke tau ya ke imlang salang yaga yenga sem yaga balang yaga jingim jong way pa way ubriu banga ayo yo blay habanga pulay yaga tin ka bukoy ka bagantang ka jong nado basdang jong ka kitab Genesis ngalap yike banta ki bakordor ki ba blay ulay atho hangi ka Bible kong nado ka dikot ka kong jong ka kitab Genesis ka kong haga ba kong ublay ulathaw yaga beneng bali ka kindo bat ka perthai ka long ka baklemdur bat ka basuda bat ka jingdom ka long halor ka khmat ka jingjaliu bat umunsim ublay uda ki halor ki bat ublay ong tolong ka jingshai bat ka jingshai ka lalong nudo basdang yaga ban thawi ka beneng bat ka kendo ka Bible ka ong ba haga perthai baro kawai kadai ka baklemdur namar balai ka balong ka baklemdur namar bom don jing shai haga kano ka bom don jing shai kadai ka bom don dur hakma jong ublay nagal ka daw haga ka por ka bamenta ublay yo I ba shwabon sedang ya ka ban thau yo I ka jing don kam ka baneng kong tam ya ka ban thau ki Isra jong ka perthai yo I ka baneng kong tam ka badon kam bat ka ta ka dei ka jing shai bat ublay jong I ublay bakrabor udon ka bor tangda ka ketin ka jongu marsin krende ka ketin ti ka jingshai ka lalong lami ka ski lami ubnai balami ki klor ban ai ka jingshai naman ta ka perthai utaw de ublay jong ba jongpi udon ka bor haga ketin bada ka sentur ka jongu ngakwa balong ipikum ki briu ki jong ublay Shabar naga jing shine im don ka jing shell shine haga jing kadon ka jing ting shabar naga jing shine don jing shine haga jing ka jong aga jongpi naga ka daw ka baning kong tam ka dei bangin ai ngo yo blay baulo thau naban ta ka ski ni de ban ai ngo yo blay baulo ayangi yaga ski ni ai ngo ro yo blay ndai tang na banta ke ski ki klor bnayu ai hang rai pen ban u ai ro yaga jing start hagi briu naga banta bajin thau yagi tiar ki ban ai ke jing shai bangin in ma iman haga por ka badong kadai ka bawan ka play kadai ka jing start ka bawan no play ban akwa ban hipi haga ni ka por ka bamenta ngap bagi kon ki jong utrai klem ka jing shai nginam la ban poi shaga thong jong ka jingim ngangai yaga ni ka por ki kon ki jong utrai pi shong haga jing shong ka ba pipidon pi siang tho ba pidon ka jing khot no blai hanai ga yeng haga ni ka por ban hong ledam don ka jing shai ka jong utrai pi nam poi shaga ta ka thong jong ka jing khon ka jing shikri ngi baro kong ki kon ki jong blai ki badan apa ka jing shikri ngi siao thoi ga ta bana do bas dang jong ka jing shikri ngi la ya duai ngi karpa da kma jong blai ba untung penting shine ya la ka jong ka burom ka jong hagalan ti ya ka jongi bangin yo ban pendep ya ka ta ka thong jong ka jing khot ka jong
Namar klaim ke jing shai nginam poi shega thong jong ke jim. Nation mo yo blay bawlo khot igi kon Israel haga jing sha te mrao ke jong paro hagari Egypt ke jing sha te mrao ke bashir khai ba kai ke ba jaw blay ba dap ke jing snai u kwa i ke ban pla yiki u siao tho ye ke jing yo siao ye ke jing lang a ke jing pisa ke jing lan nyar ke jogi ke jing thang ke man sim ke jogi kum ta ula say yo Moses ye ke ban yalami ki nagari Egypt shagari jong ke jing kular ke ba dap ke dut ba ke ngam ke ba kedau ye ke bne qua ban ong ye be ke ke por ha ke jing yai lan ti jong ki kon ki jong oblai ngai ngoi trai bo blai jong i u ai do rishon lo man ski ba rishon ding men met ki kon ki jong oblai ki kon Israel baro ki yo ban yai ha ke jing alam jong re rishon lo kaburong ke jong oblai don kami ke jing shai ban poi shakabneng don kami ke jing shai ban poi shakathong jong ke jim ke jong hai jong pi hanre mda de ke jing shai jong ke parthai anamla hanre de tang de ke jing shai ke jong u Jesus Christ de tang ke jing shai ke jong u Jesus Christ wa banoi pi ke por de pin puli ne ke ting ke jong utrai ka Bible ke ye thoi ngi ne ki ar korin kalong ke basau ka record ke basau ar korin galong ba sao ga khot ba sao ka ting jong trai ke thoi gi bat ka kren shapang jong blai jong ne ga parthai ka ba kreu yo soitan bar ka Bible ko ong ngi hagani ga tin bo soitan uli blai jong ne ga parthai upan matla ye gi ni gi khmat ki bagan jaman sim ge jong ni tangan puli ka kumba galong hagani ga por ka ba minta kakting jong trai gong ublei jong ka ka parthai ulapan matla no ye ge jingmut jong kita ki bom ngai kenang ba jing shai ka gospel ka burom ukris ubalong aga duru ublei kanam tung shanya ki ngayo i de shisha kini ki legi ski ki bo soitan uyele tang hado kata ye ban pen matla no ye ki bru hakaleng ki jaga ban pen matla no ye ki jingmut ban pen matla no ye khmat ki bagan jaman sem namar balai ba u soitan ka bor jong jingdom kim kwa baga parthai kan tim ba Jesus Christ udai unong pen udai u jing shai ne ka dau ki pan u bor jong jingdom ka pen matla Bat ki babon ki brewa sa jong ne parthai ki ya haga jing matla ka ba ganjam sim kai ka badon kam hapdeng jong kini ke baro kai ka badon kam yang abadi api ngi don kam ni ka jing shai ka jong Jesus Christ uban penting shine sa jim jong a jong pi ka ting jong trial er bin pule gospel ka jong Marcos ka long ka shipel ka khot ka sa pen ru hang to pin yo i bat pin lap le kren shapang ubarti pi subal khamala bala ngo yo blay arajas ne menshua uan sekali ka parthai uan ban penpet ye ke ba matla bal ulong ujo nin menta ba shdo ki bom jikon la don ka jing matla haga bukan jam sem how no breu haga no breu haga no balang ublay jong yu de ulong ujo menta ba shdo ki bom jikon udang ya hado jong ki ski ban pen kia ye ka ta jing matla ban penpet ye ni kram bagin yo i ye ka jing shai ka jong Chris Banai ngoyo blay uni parti bias dega donot baro na marsio tho hakating matla ka jongu unam don jing suk unam don jing kmen kabadom suda nega dau angno dik ye ka ban yo i ye ka ba udai ban yo i ke jing long jing im kristan jonga hagi por ke bamen shua na long pik kumu parti bias wala dega dona po jonga balang wala dega ya jing seng malaga por ngam chu pek jing seng ngade bruba binot ban la jing seng han rai la pen matla ye ki khman han rai ai go yo play ba ga we ga ski ngai kan do yo try nong pelim de ga ba yo sniao ye ga ting ga ba khoi ga ba kan tang ga jong try ba da do jong ga ta ga ski la pen kia ye ki khmat ba ga mala jonga ba ngal stang ban yo i ye ga ba ngate ban yo i ye ga ba ngam yo i ha ki por men shwa sang ban yo i ye ga mon ga jong play sang ban yo i ba kum no play kwa ban ya lam kum no play kwa ye ga jing em pu sang ban yo i ye ga thong ye ga vision na ga dau bo play la pen pai no ye ki khmat ki ba mala kwa ban oi pi ga ne ga por u e na ban ta chong a jo pi
Hun bangin syong bangin im tangak dari kemat ban mamala hanrai kwa ban penkia ya ga jim ga jong ga jong pi wong igni tin wong ngalong ga jing shai jong ga perthei ngalong ga jing shai jong ga perthei kane ga jing shai ga jong ukres ke jing shai jong ga perthei nga kwa ban oi pi ki bala shna do bru ki la ban dimno ki la ban dono ha ga no por le pin kren tang yaw le bolai bala bu hanne ha ga no por la ban dono han rai nga yeng ban kren ha pleng jong pi ba ga ga jing shai ga jong ukres kanam dono la no ro kajing shai ke jong kres kanam dono lano ro kata ka dei kajing shai ke jong play nega bentai ke chim ke jong aga jong pi nega dau khot yang abari pi bangin bot ye kani ke jing shai na malangi bot ye kani ke jing shai kanam pendo mingi hanrai kan pen shai ngi kata pidang yai lenti kata pidang yai dang ban bot yo try kanang shai un pen ie pi de kani ke jing shai kapa pen ie ke chim jonga ye ke lenti ke banga pakla ha ke por pen shua banga ai ngo yo play kani ke jing shai hado cho kani ke si kadang yeng kadang pensena kadang pen ie ke lenti ke badai ban yalam se ke jing imbom je kot don ka lenti ke ba imat ba yo bre rai ka ba ko chong ka long ko jing yap na kwai pi nai po di ke jing shai chong ko perthei nai po di ke jing shai ne ko ba mi ne ke jing start chong ko perthei han rai ka bangi don kam ka jing shai jong ukres ka jing pen pau jong ukres lembaga tin ko ba khoi ko ba kantang ko jong ka tin ko jong play ko ma ki kitab sam ko bi sisba khat kandai sisba san ka tin ko jong u ka long ka sharak i galanti ya jongi bari ki jet ki jongi ka li ka tin ko jong u try ka ba bi bilang shashkor ye ga le bi piang i ga na do ko don bi piang ye ka jing shai ong ko jong u play han rai ka jing shai ka jong Chris, bahkan ia lami pi, saya jing imbam jikut, dah jing kemen, pinom babe, ngai ngoyo play balap hagan ni Bible, haga gospel ke jong Yohanes, kalau nong ba nengkong, lemi uwe ubreu banyak lap, sepang uniu jing shai, but utau dei Yohanes unong pembaptis. Barga tinggi jong try ka ongkum ni ngini pule ka pol ngan sedang na ka dekot ka ban reu hado ka dekot ka bakat ar bat ngan jom pat ka dekot ka baningkong hado ka dekot ka basan gospel ka jong Yohanes ka long ka baningkong ka dekot ka ban reu lami uwe ubreu bala pa do blay ubagarteng u Yohanes Unil mi no yagaban pla baban yo pla shapang ujing shai babaro kin yo ngai do nga ai ngo yo try habang yo i ga ni ga khot babal ngong try pen sle yaga jing shikri pen sle yaga jing ga jongi bangin long ku mu ne Yohanes ni lai ka leng ka perthei yagaban pla shapang jong uni ujing shai baga perthei baro ka we kan yo ngai ba kan bod yo Barai ngoyo turai, angga Bible uhi umlong utau jing shai, kaba krenyo Yohanes umdei mo ubi jing shai, hanrai ulami no ban yo plas bang tau jing shai, utau long jing shai ba shisha ban sawan haga perthei ba pan shai gibri baro ulalong haga perthei ba kata ga perthei ka long do pan ban ka perthei kam shimle ito yu kapertai kam semla itu yo nga kwa ban hoi pe ka ga por nga yeng ban pani tho happy sa pang jong uni jing shai ngam kwa i pe ba pile pa shi kam de tho yo bat ka e ga ba siao tanat ka long haga rekod ka ba kan ar ka ti jom le gong han rai kat ke bala pliang yu ha ki tau ai ka bor ban long ki khon ki jong le ka ta ha ki ta ke ba ngai ha ka karteng ke jong kat ke bala pliang yu ha ki ta ki ai ka bor ban long ki khon ki jong le le pi pliang yu ne Jesus Christ pi pliang yi ka jing shai ba da pi pliang yu Jesus Christ an plong pi ki khon ki jong le an plong pi ki khon jong jing shai ba na siang ho yo trai haga dekot ka balingkong na pa pin puli kong kumli haga ba meningkong ula don uktin
bau tau tin ulu don badu blay bau tau tin ulu long blay uni ulu don haga ba meningkong badu blay da ulu long ki eke baro bat klem shimla pelong eke ro ka balalong ha u la don ka jingem bat kata ka jim ka long ka jing shai jong ke breu ha u don ka jingem ngakwa ba noi pi ka por la ngi pediang ya ka ni ka tin la ngi pediang yo lu tin pi pediang yo jing shai ba la pi pediang yo jing shai ka jing shai ka don bor ban a jingem me pi ba kata ka jingem ka ba pi yo no kres kan long ka jing shai shiki breu Ujis Chris wong igri kitin pipi long ka jing shai jong ka pertain ndai tang mo ba ong nga long ka jing shai han rai yang i ro ujit ukwa ban ya share ka ni ka jing shai ka jo sha ka jim ka jong a jo pi ha to pim kmen ban enjoy ban ra ka ni ka jing shai ka jong Chris sha ka no ka jaka na dao ka kubor ka ni ka por ka jing shai u Chris sa ka jim nga kwa ya pi ka ni ka por ki kor ka jong play pin siao to bao play jong i u play u bakwa ban che dingi ban pendon kam ka pertai ka begim ka de ka pertai ka badap de ka jidom ki don kam ki breu ki do play don kam ki breu ki batre ban ya tre banu ban ya share ka ni ka jing shai ba ka no jaga ka bangi yeng ha ka no jaga ka ba pirong Lala pi yung runga ki yeng jong ki beri ko badap de ka jing dong ka jing ka jing le ka ba wana ka jing jong ki nga ko abari pi aba wan ki kon ka jing shai kan don ka ka ba crown na mar ko jing shai haba ka shai ka jing dong ka habat pet si jing ai kata ha ka de ka ba siu tenan hado kata ta nga yo I de shisha Yigi beri ko ba blay pendon kam haga por jong ka jingem habagi wan ha yeng ban ai ka jing selok haga por bagi wan ha hospital bagi kendo jing he nga ko ban pi bagi wan ki kon jong ka jing shai anda ke let pai di chel yeng anda ke let deb selok anda ke let deb duai de shisha ka to ka kamera ka ne sa ka to ka jing shai ban ka long ka jing kia ya ka donot ka long ka jing kia ya ka mansem ka long ka jing kia ya ka met Ublay kwa ban pendon kami ngai pin nai de bo pot de ka bom ni ki babe baro kanja la de pipriang ya ka jing sai jong Chris na ka dao ka de ka por ki kon ki jong blay na kwa ban pni pin de ka tin ka ba khoi ka ba kantang ka jong tulai snap ba ha ka de ka por de ka jing sai ka jong Chris ka ba pen pau yi ki bare ka jing shai jong Chris ka pen pau ye bar kibre u jing shai wan sikali ka pertai rei ka pertai kam pediang yu namar batai kam pediang ba ka pen pau ye bare don sibon kibre ku ba kentai balai ki kentai namar ka jing shai ka pen pau ka jing bakla ngakwa ba noi pia ka ne por la do play pen pau ka jing bakla jong pia ka ne kleman nai pet Uplay kwa ban pendi ya bare ka jim ka jopi na maru kwa ban penbai ka don ko snam ka ba ap yang aba de pi ban pen khoi yi pop jong e lamba jong ne ki no khoi ka ba kan tang ka jong tu hai ngang scam un pen pa ho gi ke bare puli ban nga ne gospel ka jong yon his ka long ka ba lai ka record ka ba ka kandai arboy Kalong balai ka dekat ke bakat kendai arpawai ka tinggal jong balai ka ongkum ne kaniti kalong kata ka jing panramba kata ka jing shai kalawan ka perthai barki brugli e kam tami ka jing dom bani kata ka jing shai na ba ki long ki bamman ki jing le jongki na ba bru baro bayai le e ka basniu u sho ni kata ka bas ye kata ka jing shai u bru baro bayai le e ka basniu u sho ni kata ka jing shai u badang enjoy ban le e ka basniu u sho ni ka jing shai ngam kwa ye pipin enjoy ka Snew, na marga snew kan ya lam yepi, saka jing penjot, na kwa yepi kan ya por, pin na shon ya ka jing shai, and ray shon ya ka snew, shifting your try, na marga Bible gong, hagi kitab problem, gong ikiti, ka jing shifting your try ka ka shon ya ka snew. Na kwa yepi pin priang, ya ka jing shai ka jong try. Ông có Bible na bao bru baro ba yai le ka ta ka snew, u shon ya ka jing shai. But
ban wan hagata ga jing shai yo ba on snem pen rem ye gi jing le ga jong u han re uta ba ya le ye ga ba shisha wan hagata ga jing shai ba on yo ban pen pau ye gi jing le jong u ba hau ble le ye ki ai ngoi ble ye man ta ga ni ga tin ga ba khoi ga ba gan tang ga jong trai de ga jing shai jong Chris ga ba pen pau ye ge ga ba re ka la ga ba mot pai shu trai u ble jong yu unum pen rem han rai un ma un pen khoi de ga jing shai jong Chris ga pa pelong yengi bangin sanro ha ga jing long man sim ka balang ka bom don ni ka jing shai jong u Chris ka imlang salang la ni ka yeng ka sem u breu ba u Kristan la long don ni ka jing shai jong Jesus Chris anam don jing sana ha ga jing un long stagnan un nesa kum jo nam kwa ban nesa kum jo u play u la bo yangi bangin long ki ding u la thung yangi hasat jong ni ka porte ban long ki ding u kumi lanti ba ki ding ba na u ding jong ka jim jongi ngin sai ki sla ki ba ki sentiu ke bitenan ngak wa bali pi kwa roba na ka chim jongi kan don ki so bagi breu haba ki kendo ye ka jinge ha ka chim kin yo ban wan ri tlen ha ka chim jonga jong pi han rengi nam yo ya ka ta la ngim pliang ye ka jing shai de ka jing shai ka jong Chris nga nga siao tho ha ka jing long man sim jonga la ka jing shai ka jong Chris kam don nga nam san pi ke populi high school pi siao tho igani kadon ka jing batay ka sans kabong ka photosynthesis bar kani ke batay yong ujing thung unam san la long yo i ka bari ka jing shit ka jing shai jong kaski naga ta da ho ka por ka bamenta nga ko banai pi nginam san ngin sa kum jo ka balang jong ikan sa kum jo ka jing im ka jong ikan sa kum jo la dam don ya ka jing shai jong Chris nagat ka daw hagan ka por ka pamantangan kren ye ka ba play ulo bo let it be yo e ba play ulo stang ban pentun shan ya no hapo ka balang haga ye ka sem pidai ban ai mun sim namada ka jingdon jongi kan ya rap lo yang ibaro nai be na shon kata ga de ka badon kam ka ba play kwa yang abadi pi bang siao tho ban Belpin pulih ketinggi jong tuai, siti jong abso poch kinong ay besos kalong besaw kan khol bagasan long bangin yo san show hagi boro kata ga de jingko aga jong blai ye ga jim jong a jong pi bangin san hau hagi boro ka jing shai jong Chris ro ka be ye ga jing dom haga jim jong a jong pi ke ga jing dom ka pi kan do haga jim jong pi kaya jingdom ka ba menin sem ka ba wana ka jingjong pi ka ba pen kusraya pi ka ba pen angay pi ka ba pen do jingkermen pi na kwaya pi ka ni ka por ba ka jingshayo Chris ka laban be ya ka ta ka jingdom ngam tibla ka no snem ka batsa ya ka jingjong pi dom sa mdon jing sum mdon jingkermen hanray manta ka si ka ba biang tam ban pediang ka ni ka jingshayo Chris baga jing sha jong Chris ka don bor e ga ban be no ye ga jing dom ki ba don ha ga jing jong a jong pre kala bande ka jing dom ga jing kwa brai jong ga do kala bande ga jing kwa buram kala bande ga jing serong kala bande ga jing siao biang kala bande ga jing siao la kala bande ga jing siao gar pang ya la de kala bande ga jing siao ye pe je ben reu kala bande ga jing siao niam kala bande nga kwa ba le pe ga de ga for ba ga don ga jing ya khaja ha ple ga ye ga sem kala ban wa ga ba la bande gi ga ge baro handrai pan ban ha ga de ga kelman jong ga de ga kanta ka jing shai kala ban be lut ya barok ke jingdom ko ba noi pegani ka por ni ka por bangi dang sedang ban sikrio trai kalenti ka bangi yai ko bangala kren menin kadang ka por ka bangi don hapdeng duriau galeng ka ying ka sem jongi ha banga mga bat ilok ro ngim yesio tho jingbon kulumar na ying ban plai pegani ka por kadang ka por ka banga ngam sio tho ilok ro kat ba pen shai ro yanga ngam
siyo to ka jing ai jing mo jonga impliang me iro impliang na ka daw kom po she haga wai ka kamera haga jing tia ni amai baro arbun nan plai ka ne kom yi ka ban ai ka burom shoble na pa ban pi ka ai ka baja ka bangi dang ya kren ka bangi de kren ka banang janang ya ki por nang he ka sur habdo i kon jonga shupai lango yang i Bagay ka ba dyan ay ngoyo blay namar hagat ka por kaday ka por ka ba slap ha ka ba di ki binay ki slam don swi kala khamslem ki kala mi osni show kumno hagat ka por ka wan ka jing shai para ba wan ka jing shai mi ski tang shipor ban mi ski tang shipor ka phalang ha po kamra na lamba jong ka jing khangin para ba ka phalang ikon jong ai isi tanat ye ta jing shai ha imare hai ta jing shai ba ikudup kumto iwan ra hanga but hey hello jonga but masin agane ni yam baroar habrek jonga ke jinge kaja iwani kon malai ke jinga ni yam baroar ngau play pedon kam degi kon kacing do magayeng ublay pedon kam degi kon nela daw ngi sioto bagayeng ke semi barokoi lam don ke jing shai ukris kan long bai ka kelumar Nagada daw ka nga por. Lalab doon na pleng jong pipi siyong ka nga jaga. Kilong kamahang agwaban kren ni piri por. Pimadi ka nga jim jong pi. Pimadi ka jing siyo siktang malagas ni. Malagamit. Kayeng jong pi ka kulumar. Kayam ka ktang. Kikonro ki kulumar. Nagwawa banoy pi. Pidon kami ka jing siyay jong Chris. Padang ka jing siyay ka jong Chris. Haga jingim. Kting ka jong blay. Kong kumni gospel ke jong Yohanes kelang pakar kada khor ka basaban reu gong ini kitin hanrai ki wei pat gospel ke jong Matias kalanong ka bakalar kada khor ka basaban reu tangi pe gani ka por nga ubalawan ka jing shai ka perthai bau breu baro ubangai hanga unmanam yaisa hagabadom Jesus Christ wong ngalawan kajing shai hagaperthei ngabalawan kajing shai hagaperthei baubru baro ubangai hanga unam yaisa hagabadom kwabanoy pi ladai don ka badom kabayasa hagajim jong pi mentakan waino kana badom kabas yaisa sa haga chim jong pi ngam tim la kanos nem hanrai kan waino namau jisu ogum ne ngau balawan ka jing shai ka perthei ubri baro ubangai hanga lala pingai ye gani ka jilap lala pingai ye gani ka ting joblai lala pi pliang ye gani ka jing shai kani ka jing dom kan pet jingai kanam yai sa haga jing jong pi balaga yeng ka sem kanu kalong ka bakodor bau trayo aingi ikani ka ktin ka bakhoi ka bagandang ka jongo siya ka jim ka jonga jongpi anda kum tao jisuli thoki haga khoi ka balai san lai pen ru shibit arbet ka ta ka jing shai ka don lembat pi to yai kan ba pi dang ye don haga ta ka jing shai ka ktin ka jong blai ka khot yang ai pi bangin priang ka jing shai om tang ban priang ka hanrai bangin yai ro kat bagadang don kata jing shai haga jim go jong a jong pi bagata ka badom kanom yo lap ye ga jim jong hi namar to ba yai haga badom tip kain se ai ulai kat ba pi don ye kata jing shai to ye ngai haga ta jing shai ba pin yo long ki khon jong ga jing shai ka jing shai ka jong Chris show haga ni ka por ka ba menta ka jing shai ka jong Chris ka ayang i ka jing ka batmai ka jing shai ka jong Chris ka ayang i ka jing ka batmai ka nong on the plane jong pipi shai duai try pen tumai nga try kur khu nga pendon kam nga na ko ba noi pi ka ni ko por pi don kam i ka jing shai jong Chris ka jing shai jong Chris ka wan rai ka jing pen tumai ha ka jing jong a jong pi ka jing pen tumai ha ka balang hi baro goi ha we pa we bro ba na ai ngo yo play dei ka ni ka jing shai ka jong Chris ka ba pelonging a kum ni kum bangalong haga wega si haga khasau tarik 9 September jong usem arajar so
kadang-kadang yo tiap ngayoi ke jing tho pau no blei lembaga jing posliu bara kata ke jing tho pau kabanga yo no try ka de shisha ke jing tho pau kaba pen kemen kaba pen ken mau sa yanga bat ka de ke jing tho pau kaba ai ye ke jing im kaba thumai kabanga yo ye ke jing shai ke jong Chris kwa bani thoi pigre por hagata jing tho pau chonga nga yo ba nga ra ye ga Bible bat ka banga dang ra ye ga ni ga Bible nga kwa ban long chingkur khu ya no ri no nga lai chisurok nga kwa ban kreni ke bru hanrai kim don por ban skor ye ga ting ga jong blai na mar ki ele bun kam na ga dong nga lai chigawe ga jaka nga kumnur blai ulai ala minga banwan poi hagawe ga ying ga ba he ka bali nga yo ye ga ta ba banga rung hang ta nga yo pleng badai de hospital bara banga yo badai ke hospital ki breu ki ya jerom seneng kadang ke jingon kadang ke jinglenyar ke jing pisa don porsho ki doktor la ke jong kam ki nos la ke jong kam ke jing pang ga bachi shur khai hado kata ta ke ba ima ke jing on ka ba sio trem ka ba mi ne ki breu ki ba hapleng ki ba dan hapleng jong ke jing pang bagai ke banga kwa banang ipi nang tang yo banga nga perkadal di ngam yola di ban kren na margi bon kam kumne ngan mi bana bangan mi ngalai surok na pertari sur bejamong mano betre ban skam ia ke ting ke jomblai na kwa balong jingkur ku ipi na mar ngalai yo ma jingkur ku haga jingem mano na pleng jompi kibri ki ya shrum seneng kim tre iga ban se shasko kim tre iga ban pleng kumno dan argot kilong kme ki wan ban dem khosu ki ong mangingi tre iga ban shaskor ye ga ting ge jong blai bar ha ta ga jing yo i ge jong anga kwa ban ong ye phi kalbanga dang islang yo ban tuang ong ki haswa bangan krenik ting ge jong blai tongin pendem ha ge jing duai bar ha banga pendem ha ge jing duai ha bangi pendem ge jing duai ngendi ke sang yo sio ye ga jing sawa na bleng ka ba sio shur khai hado kata ta bar ha ba go ka ba pelonginga bangan pait no na kata banga duai habang apay nga yung o uberben ubuyong ubisir kay hado katata ubatap iga pertay baro gaway bar habang apay igibripan kibrew gile auria yaladi ngayo yaw bakrabor ngayo yagibrew kibadon burong ngayo yasubon kinoyalam kibaray ka babal kibaray yag kachiruay kibaray yagi ra yagi jigila jingise bar nga kwabal pi kim don kata ka donot nega bentau blai hangrai kai ka bacha de ke jingyo jonga na ka waban pensai pi ka tum ke jingyo na yo bagi ta ki bru ki sang ban ya le kulmar ki jaga jing kwa brai jonga do nega dau ka penlong ya ka donot jonga bang aluwen na yama kuma jong blai kai ka ni ka ba met pendi ka ba isur kai ka bangam kwa ka ban peit de lagi ni ki kaman ba ka ba siau ka kam sur kai ka long bagi bru rengkat bagan ka jing ra babel ki yong mem tip bom don blai ke jing tho pa ko siu shir kai bat ka babel ki batang bagi yong mem tip bom don blai ngau tra ye gane bar blai pu siu tho ya nga ba wong kini ki bru niam kaliam ka ba kado kinong kinlen bom don blai nagada daw ka ni ka por ka ba menta nga kwa ba nong ipi ka ni kalima jong ni kanta nga ba ki ko ki jong try nga ipi de don not baro nai kan tai ji ka ni ka jing shai nai kan tai ji ka ni ka jing shai ka ni ka jing pen pa ka ni ka jing pen shai ka bo blai wai ka ni ka jing shai ba kai ka ba nga yo ha ka ta por ha ba nga pai chebleng ka rengkat bar ki jing chau man na mar ka ba nga yo snio ka ta sur ba ki bru ki ong bom don blai nga yo ro na ka babal na kitab sam ba shipel ka de kon ka ba sao ka kitab sam ka ba ka sao ka de kon ka ba ning kong ka ong ki bru ka ba ki bru ka jing bi jong ki ong don blai ba nga kwa ba no ipi ka ka por ha ba nga pai chebleng nga yo ba blai pen pau uslang ban pen pau ye ba kro nga yo ye ka globe kadur ka pertai kadur jong ka globe bagai ka baja lapia ye ka globe hagilai benta dei ka jingdom tliu ka bai sir khai ka bai ma bat shibenta ka dei ka jing shai ka bai itenan ba chua ban pia ka ta ka globe
gayo iya jing shai berjengam ibang don tuli ban batai habang apa yidai jing shai kapan kemen ne go donod ka aga jing suk ka aga jing kemen kapan tiang ga mansip habang apa kadai ga itenat hado kata suki kaya ka pia igani ga brega ne ga globe ka pia igani ga partai lai bantai ne ga jing dom bat shi banta kadai ga jing shai bagai ga wajah andal jen kun ngangasyaw to play kalau kun ka partai mentang dengan yam ngau tribal ai mai la de nga setang sipor ngan yo ban lai kaleng ban klinik ting jome ban khodi gi bru chikane ga jing shai balai try pensane try ka bangadang dua ngam yo i bai tai jing shai sange harai ha shwa ban kun kumnur sange bara bai sange kapan kemeni ga dono jonga ngau try ai la de nga blai tangkan dia ngan pek ayu don apa jong ni jing shai ai la de nga try nasyo to bangadon kap ban yo i ayu don apa jong ni jing shai ngaduan ko dono barong Sipol ngal klet dikit-dikit kentai arun bara bangat dua kan bangadang dua ublai rai ngahong mensim bara bo rai ngahong mensim ngayoi bangapet na jong gisra kidon tau ding bo heb ha balaka kejir ngisra ki bejirngam ngayoi mangasio to ba ding dembur bar ngayin na khap jong kita gisra ding dembur ngapet ban ngayoi hapo jong kata jinshai don ki prang ki bejirngam ki itenan don ki na kebe itenan kebe lekai kilong kebe long pam de bone kebe itenan kebe don ke jingsuk kaburom ke jong blai ka tak shine ke jing jongki bara bang apa jaga ne ke don jingdom ngayo i ke jinglanyar jongki bro ngapai biang sikane ke jing shai kapan kebe ni ke dono jonga bang duang tau try ya rabe nga bang lej bang yo i ke ban lej ban to ya ri bang je bendeu ngan khodi ki bagin don ane mangaro ngakuate bandonan ni ngam kwa gani ke jingdom rai ngakwa bandona gani ke jingsha ala ni ngatrai wat pat penkon ne kata daw nga yeng banong nga pe jong pe gani po kisni ke bangi mi kisni ke bakado kisni ke bangi hampan pen krel ke jong ke jim ke jongi le pim don ni gani ke jingsha jong kres anam don jingem penom yo i ke jingem penom yo ban po kata ke jaka ke badap de ke burom ke jong blai ke badon ki plang ke bejirngam ke bai tenat ke badap de ke jingsung ke on ke jong tra gani ke por ke bamenta gini ke jing bosiu baro ke bangalayo no tra ki don ha gani ke tin ke bkhoi ke bagantang ke jong tra ke bible gong ke ski ke bakhado Haga gospel ke jong Marcos kalau nang ba khat lai ke khor ke baraba sao haga ski ke bakhado to gini pule gani ke por kang ba galong kenang ba pin yo skill ya ke jing shisha ne ke tin ke jong play ne ke nang ba khat lai ke khot ke ba arbo sao tin ke jong play gong gumni hagi te ke ski hadin ke ta ke jing jar ya ke ski on pendom ba de ubnai onom ai la ke jing shai ba ki klor ke play kin ham no ba ka bor ke ba play on pen kunyo hagi ski ke ba khado hadin ke ski ke jing jar ya ke ski on pendom ubnai onom ai jing shai ke ne ke de ke jing shai ne ke tin ke jong play ke bang yoi ka dei ka ba yo tho ha ka tin ka ba khoi ka ba kan tang jong trai se pania ka no ka ba ngong ka khot ka ba kha sao ka san ngan puli ka ha ka ni ka por ka ba menta ne ka ni kitab jong se pania ka no ka ba ngong ka khot ka ba kha sao ka san siapa ka ni ka por ki khoi ki job lai pinya sha ban nga na ma don ki tin ki ba ko do no trai ha ka ta sni ka ba crowd trai ka lawan ka la jen bat ka la pen klo shibon wat ka jing sawa jong ka sni trai u ba crowd por ken ulen yer thang hang ta ka ta sni ka long ka sni ka jing bitan ka sni ka jing len yer bat ka jing kim ka sni jong ka jing penjon ka sni jong ka jing pendo ka sni ka jing dom ka lam yong ka sni ki lo bat ka jing dom berben ngalap ye gane banga pulik ting jong trai ngalap ye gane banga yo iro haga kita jing pen pau kalau ko ba praga khot ko ba khat a la tho ru ba le ublei ula pendo i ga jing shai jong ka sni site si lai pa wa lo pendo i ga jing shai ka don ka jing dom tang si pa wa ka don ka jing shai ba ni kum jo i klo kum jo yo bnai ba ka partai baro ko e ka don a preng jong ka jing dom ga gile hagi lai banta ne ka dao ga ne ko por ga ba menta ga ko ban ong i pi ki khong jong trai
nga ka jim jong a jong pi kam suk ha ka ne im kwa ban don ha bo jong ka ne ka jing dom han rai blai khot ngi lam ba jong ka ne ka khubor bangin yo bangin ban rung shi ka ne ka jing shai ka jong Chris ka ba siu tanat ha ka ne ka por ban ni thoi pi na do ka ta ka sngi ka sau tarik 12 September 2000 na do ka ta ka sngi nga yeng ong trai ngan shimi ka senjam ban shekri me trai ngan shimi ka senjam ban pulai kambne ai ka ting jome trai ya rabinga pendon kami trai bangala ban lek shika prothai ban ya thoi ke jing shisha baga jingwan ke jome ka lajen babe minang ya ap ya lagi jong ki breu bagin wan shime ban ha ka jing tho pau kini ki long kami arhut ki lagi yeng bar ki kali na nga ki ong kamut ayu gani ka bangi yoi kamut ayu gani nga ong ki kenting ka bakado nga ong hadin jong kata kenting nga kendit no na kata jing to pa na kata jing boss niu nga ong ki kane kadai kadak ka bau blai peniingi bau dang ap ingi setang ka to kane por tongin im ka jing im ban priang ka jing sha ka jong Chris tongin im ka jing im ka bai dai kat kum gumon ka jong trai khnang bangin yo benta ha kata ka jing sha ka jong trai ang ta nga la kendit no na kata boss niu ban nga sedang i ka ban jau man nga sedang ban baik je laga jong ke jingem ban do jong ke tagaski nganam klet show bangat shim bagade ke ski jong ke jing pau pemai ke jong oblay ya ke jingem nei tai jing shai bangayoi ibau oblay lo pninga na do ke tagaski ngalong kum ni kumbang ngalong na gua bano ipi ke ko por kalong kum joro na menta jong usol abolay ban pensitom ban nyigi kesan halang ti jabat Damascus ui kendo baduk Jesus kaburong ke jong oblay kala palang ke jim jong do baul kolon bana do jong kata ke sila thau thmai ye ke jing go jong bana ai ngoi oblei bagani ke jing sha ke jong Chris ka don bor ban thau thmai ye ke jing jong a jong pi ka don bor ban thau thmai ye ke ying ke sem ke jong ye ki khon ki khti ke jong ki ki me ki panga ko ban krani pi da ka don hol baro balai pim duan na do ka don hol ang turai ngi he ying sem ngi don kami ke jing sha ke jong balai ka balang pim duai pi ang turai ngi don kami ke jing sha ke jong nga gua ki no yalam jong ka shnong ka thang bidon kami ke jing shai ke jong Chris na mara ba wan ke jing shai jong Chris ke jing dong ka haban pet jinga haba wan ke jing shai jong Chris ka jing ni yo i ka jing bam dikon haba wan ke jing shai ke jong Chris ha ka jing baro ka bam long ka la ban long na ka daw ka ni ko por ka le na pi kum ki khol ki jong blai pitre i ka ban pdiang i ka ni ka jing shai ka jing suk ko jong blai kan sedang i ka ban sensar ye ka ying ka sem ka jong pi pin yo i ki problems ki jong pi ki jing e ki jong pi na ka we ka ski chi ka we ka ski kila nang ja nang pen i tanat i ka ying ka sem jong pi nang don ka jing ya siu tho jing mut hap leng chi ying si sem ka nang jen ba ro ka ying kan long de shi sha ka ying ka jong ka jing sha jong Chris baba ro ki we kin yo ban kren dai sho kum ba ki kren man shiwa ki ong shesh kum ko to yeng ang rai kin ong da ka we pan ka to ka yeng na do ba ka le pdiang yo Jesus Christ na do ba ka IT la ka chong ka jim ka chong ki show try na do ba ki pdiang yo le jing shai ban ka jing shai ka yeng ka sem ka jong ki ba ka chik dom ka le phe chi jingai kan prolong ki ma ki ro kin kuha ma ki ro kin trang na ka daw play chi jingai ya pi ba bangin tung shai ye ka jing shai ka jong lam ba ka jim jong a jong pi ka jing shai jong Chris ha ka jim jong ka jing shai jong Chris ha ka balang jong ki ko ko jong try ka nong na play jong pi ong ka ni ka kubor ka dai na man ta jong a dasrem ngala im ma ka jing ka badong han re man ta ka sing adon kami ka ni jing shai jong Chris